Sashi ni ai U Blei pi kum good news TV. Syakani ke jingpuson kani ka step. Bat ke jingpuson kani ka step kalong halor ka benta. Sumar Sukher mau. Sumar Sukher mau. Bala pensyong nong rim ka shiti ke benengkong Petros lenong basan ke dekat ke banyo. Ke baongi kini ki Kentien. Da ka babret halor jong ya ke jingkuslai ke jong pi baro. Naba Sumar Sukher mau syapang jong pi tu ni apa U Blei ki jing tuai try babha ngi ai ngu yemi ke ni ka step jong ni ka sngi parang mi sedang ban pusan ni ka Ktien ke jong me iarap yang ngi bengin sothu ya ke ni ka Kentien ki jong me kan long ka bor ngi ha bangin ya le ma ka ni ka sngi kan long ka sngi ke badap ki jing U Blei ke jong me ka burom ngi ai shame U Blei teng Jisu try ngi pan ki ni baro amen. Da ka ba bret halo jong ya ke jing kuslai ke jong pi baro naba Sumar Sukher ma syapang jong pi kidan sibun ki bentana ka Ktien ke jong Blei ka ba penken mau yangi ba ka jing Sumar Sukher bat ka jing penbit penbiang jong kani ka perthei bun sin habangi wat yaka kilong penban hateng ka jing ban khia ha ka jing im ke jongi bat kani kumbala ong da U Blei nginom la satya ban persyang ban pensting ni ban penbet yaki ta ki jing ya kendu ki bangimat ke jing im ke jongi tang da kabor ke jonga ke jong pi kum ki briu bat kani kalong ka batho persya ya ke jing sngula ke jing sngobiang ka badairu ka tenrai ha ka jinglong briu ka balam namar ka jinglong pop ka basno hanga bat hapi ke ei bakani ka dekhon ka kedo bat ka dawai ngi ka step kalong bangi dei ban penrit hapo kita ki sangti ki badonbor ki jong Blei na ba U Blei hi ula Sumar Sukher ngi utip ya ki jing kuslai ki jongi baro nabang itip bamanga bat mafi ni im ni long hadu kani kapor kadai namar U Blei Sumar Sukher U Blei yalam yangi U Blei pen im yangi bangi long ki bakodo rahmat jong naba yanga bat yafi dei U Blei bata penlong yangi bat dei U Blei bala thau bat bala penlong yangi hakadur ke jong uhi bangila ban im ban wan sakani ka perthei bat ngi wan sakani ka perthei om na ka jingla na ka jing penlong jongi ki brio dei ka kti ka badon bor ke jong U Blei ka ba U Blei bu yangi na bangi kenmau na ka Ktien ke jong U Blei ba nadu syuaban pun ban kha yangi haka kpo ime jongi dei U Blei balayo bat ula penlong yangi ki kitab sam ka ba sispa life khandai ki banget ni smuthu haka ni ka shithi haka por ke jong apostle Petros ki lamat ya kata ka jing tunju ki ba me ding ki jing im ki jong ki la dei ban pet yap lak jing im ban eno shadin ya laki ying kisem ki kam ki jam ba ki jing don ki jing em baro kila deiru ban hap ban wat ya ki jakari ban lat ya ki jing penshitom bat ki jing ban ben ki babun ki long le se kum haki sngi ki banga ban man pi ngi im menta bangi don ka jing eksa jangani ka jing im haki babun ki liang langi long ki khna langi long ki samla langi long ki rangba lewat langi long ki temenru lingba ki jing angnut ki babun ki jing pendap ki babun ki bangi deban pendap mana kasngi ki jing perkhing ki bacur ki jing banben bat ki jing kuslai ki babun ha ka jing im Henry para mengit bait kat kum kani ka dekhot ka penken mau bakadon kata ka jing iarap ka bakrau ka ba U Blei hi udan hajan jong pi ban iarap yanga bat yangi haka baka ta kti ka badon bor ka jong ka pen im bat ka pelai yanga bat ya pi upet bat ukmi
halor jong pi bat jonga. U ai bor bat u pentengen ru ya pi bat yanga. U pendap bat u yada yangi. Bat ru u ai kata ka jingkermen. Bat ka jingla hanga bat hangi. U ai ru om tang kata. U ai ru ya ka jing shngan bat ka jing sngo skem ru. Ka shithi Hebrew khat lai ka khot ban riu ko ong bakum ta da ka jing sngo shlur bha ngi ong u try u long u nong iarap jonga ngan om shep ting u briu unle ayu yanga. Kumjuru kitab Isaiah sopwe ka khot ba shipho ko ong do what shep ting me namar ngalong rengkat bat me what sngo-ma namar ngalong U Blei jong me hoot ngan iarap yami ngan pensyat bor yami hoot ngan iarap yami hoot ngan kersyan yami da ka kti kamon ka hok jonga. Namar kata para bengit do ngin kung mau habang yat lima kanika sngi U Blei u Sumar uri bat uda yanga bat yapi lemba kanika sngi bat ki sngi baro ka jingim ka jongi naka benta ka burom ka jong U Blei. Amen.